Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka sur ki nong Mawlai hynne ka janmiet ka la ïashong kyrkieh hadien ba ki nongïalam jong kane ka kynhun ki la ïoh ïa ki show cause notice na ki bor ka district. Bad ha kane ka jingïalang na ka liang jong kine ki nongïalam ki la shim ïa ka rai ban ïeng tylli kawei wat la ka sorkar ka la sdang ban pharia ïa ki. Shuh shuh na ka liang kine ki nongïalam ka sur ki nong Mawlai ki la ong ruh ba kane ka jingleh jong ka sorkar ka long kumba pynting koh tympan ïa ki nongïalam ka seng. Hynrei na ka liang jong ki kin ym tieng ïa kaei kaba ka sorkar ka leh bad ka jingïakhih ban dawa ïa ka hok kan ïaid beit. Na ka liang ki nongïalam jong kane ka kynhun ki la ong ruh ïa ki bor ka district ba kin ai ktien sha ka sorkar jylla ba ka sur ki nong Mawlai ki dawa ban suspend ïa ki lai ngut ki pulit kiba don kti ha kaban shim ïa ka jingim jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Ha kane ka janmiet la wan ai mynsiem ruh da ka sur eh rngiew na Malki. To ngin sngap kaei kaba kine ki nongïalam ka sur ki nong Mawlai ki don ban ong. Nga sngewkwah ban ïathuh ïa phi ba ha kane ka miet kaba mynta jong ka 2 tarik u bnai September 2021, ngi la ïoh ban ïashong ban ïa discuss na bynta ki kam kiba kum ka sur nong Mawlai ngin nang pynkhreh sa aïu pat ngin leh nangne shakhmat. Ngi la ïakren ruh ha kaba ïadei bad ki shithi ïa kiba ngi la ïoh na ka office jong ka Deputy Commissioner, ha kaba na ka liang jong kane ka DC ka la phah ïa kine ki shithi sha ki hynriew ngut ki nongïalam jong ka sur ki nong Mawlai. Nga sngewkwah ban ïathuh ïa phi ba ka sur ki nong Mawlai ka dei ka lympung jong 11 ngut, jong 11 tylli ki kynhun seng bapher bapher kiba don hapoh Mawlai. Bad lehse nga lah ban ong ba ha kane ka kynhun ngi don ruh ïa u Rangbah Shnong Phulmuri uba la ju don ryngkat ryngkat naduh ba ngi la shim ïa ka rai kaba long ha ka 17 tarik. Te ka shithi kumba phi tip hi ngi la ïoh na liang jong ngi nongïalam hynriew ngut, ma nga Bah Donboklang Kharlyngdoh, Bah Marbun Dkhar, Bah Charlie Rani, i Rangbah Shnong jong Mawlai Phulmuri Bah Sylvester Kurbah, i Bah Khraw Kupar Nongsiej bad i Bah Samuel Biang. Te haba ïadei bad kane ka shithi kaba ka government lyngba kane district administration ka pan ïa ka show cause notice, ngi pynpaw ïa ka jingsngew kyndit haba na ka liang jong ngi kum ka sur ki nong Mawlai, haba phi la ïohi naduh ka sngi kaba nyngkong ka jingdawa jong ngi hi ka long ka justice na ka bynta ka jingshah dkhat jubor ka jingim jong uwei na ki rangbah ka shnong Mawlai, u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Hynrei phewse ha kine ki sngi ïa kaba ngi dawa ïa kane ka justice, khala khala mynne dang step phyrngap la wan ki briew hapoh ïing jong ngi kum ki nongïalam, kata ruh la jied tang hynriew ngut, la wan ai kine ki shithi. Bad kane ka show cause notice ka ong ba ngi pynkheiñ lane ngi la ïaid pyrshah ïa ka protocol jong ka sorkar. Te ngi na liang jong ka kynhun ngi kren shai sha i Madam DC, lehse ngi lah ban ong ba kum iwei na ki nongai ktien lane spokesperson jong ka sorkar Meghalaya, sngewbha wat nym pyntieng koh tympan ïa ka sur jong u Mawlai. Kumba ngi la mih naduh ba sdang, naduh mynnyngkong, da ka jingïatylli ngi la ïalong lang kawei. Jingïatylli ka long ka bor. Ngin ym sangeh, ngin ïa ïaleh. Kata ka dei ka thong kaba kum ka sur nong Mawlai ka ïeng. Te haba dei ba kane ka jingai show cause notice ka jong phi, ngi sngewkwah ban ong ïa phi na ka liang ka sur ki nong Mawlai, sngewbha Madam DC, phah ka khubor sha ki bor ba halor lane sha ka sorkar MDA ba sngewbha suspend noh shuwa mardor ïa kine ki pulit kiba la lam khmat ban wanrah ïa ka jingduh noh ka mynsiem kaba kordor jong uwei na ki rangbah ka shnong Mawlai jong ngi, i Bah Cheris. Ngin sa ïakren ïa ka show cause notice ynda hadien ba ngi la ïohi ïa kane ka suspension na ka bynta jong kine ki lai ngut. Ym tang mynta, hynrei pynngat ruh ïa ki ha ka kyndon pynïap briew. Kane ka dei ka jingdawa ka jong ngi. Phi la pyntieng ïa ngi lyngba kane ka show cause notice. Ngi dei ki briew kiba ngi la mad ha ka jingïaid lynti ïa u lathi. Ngi la mad kum ka kynhun ïa ki ïing byndi. Bad ngi ngin ym tieng hi ruh ïa ka jingpyntieng khoh tymmen jong phi. Ngim salia lada ngin rung wat hapoh patok na ka bynta ka justice jong ka ïing Bah Cherish. Bad lehse ngi lah ban ong ruh na ka bynta ka future kaba bha jong ki khun samla lane jong ki dap shynrang jong jaitbynriew. Ngi kren shai ba ka jingmih jong ngi hi ha madan ha madiah naduh ka 25 tarik kam dei ba ngi pynbor ki longkmie ki mih, ki khun samla, ki longkpa ki mih. Kim shym la tieng shuh ïa kata ka protocol. Namar ba ki sngewthuh ba ka jingim jong ki lada ngi ngim khih ha kaba kum kane ka ïa, lano ngin khih pat. Te dei te ka daw ka jingtieng ïa ka jingpynïap lane ki suloi ïa u kuli jong ka sorkar la pynlong ïa ki paidbah ba kin mih. Te dei te ka daw na ka liang jong ngi ngi kyntu mynta ïa ka sorkar lyngba phi Madam DC, sngewbha rah ka khubor sha ka sorkar ban suspend noh mardor ïa kine ki top cops official. Ngin sa poi ïa kata ka jingkren shaphang kata ka show cause notice kaba phi la buh ïa ngi kum ka sur ki nongmawlai lyngba ki hynriew ngut ki nongïalam. Bad ngi kwah ruh ban ong shi kyntien, ka divide and rule policy jong ka sorkar British naduh kata ka por phi la shim na ka liang jong phi ko sorkar MDA. Nga sngewkwah ban ong na ka liang jong sur nongmawlai, ngi don 11 ngut ki kynhun, ngi long firm haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ba unity is our strength. Phin ym lah ban ong ïa ngi ba ïa kiti kiwei ngin peit khmat ma ngi lane wat nym ïohi ba kumta. Ki paralok, ngi la ïakren mynta ka janmiet ba ngin ïa long kawei, ngin ïa long ryntih. Lada ngin mad ïa ki jingeh, ngin mad ïa ki jingïaleh, ngin ïa mad lang. Kane ka dei ka message kaba nga kwah ban ai sha phi bad ngi hi. Ngin nang ïa ïaleh haduh ba ngin ïa ïoh ïa kata ka justice. Sur ki nongmawlai ruh ha kane ka por mynta, kum ki nongïalam ngi kwah ban buh jingkylli ïa ka sorkar jylla ba balei haba kum ki nongïalam haba ngi ïakhih ïa ka bynta jong ka daw bah jong ka jaitbynriew, ba bunsien hi ka sorkar ka ïaleh ban pyntieng, pynsmiej, ka ïaleh ban pynngat ha ki section, ki cases kiba pher kiba pher. Bad da kaba shai hi ngin ong ïa phi hangne ba na ka liang ka jong ngi kum ki sur ki nongmawlai ngim don ïa kata ka jingtieng ka jingsmiej kaba wan bunsien haba kum ka jaitbynriew ngi ju ïakhih na ka bynta ki issue kiba pher kiba pher jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka message kaba clear ka long ba ngim don ka jingtieng, ngim don ka jingsmiej khyndiat ruh em. Long katba long, jia katba jia, na ka liang ka jong ngi ngin ïai dawa beit ïa kaei kaba ngi la ïai dawa naduh ba sdang, ba ka sorkar ka dei beit ban suspend noh shuwa ïa kine ki lai ngut ki heh pulit kiba involve ha katu ka killing ha ka 13 tarik August 2021. Bad na ka liang ka jong ngi ha kane ka por kaba mynta ruh ngi kwah ban kren khyndiat haba ïadei bad katu ka shithi kaba phah na ka DC office. Ba ngi ju ïohi ïa ki SOP man ka por na ka liang ka DC office kaba ong ba haba ïadei bad kitu ki SOP ba ym lah ban don ki gathering, kita ki jingïalang kiba heh kiba heh, la ka dei ha ki jingïalang paidbah, la ki dei ha ki jingïalang, ha ki religious gathering bad kiwei kiwei. Bad kaba pynsngew ïa ngi kum ki nongïalam kiba don ha kane ka lympung ba barabor kiba break ïa kane ka protocol kaba wanrah hi na ka office jong ka DC lyngba ka state government ka jong ngi hi, ki dei hi na ka liang ka government. Bad ha une u snem 2021 ngi i ka la don katu ka election hapoh Garo Hills. Bad hangtu ngi i da ki phew hajar ki paidbah ki la ïa mih ban canvass ha katu ka election, ki nongïalam kum u Chief Minister, ki minister kiba pher kiba pher jong ka jylla Meghalaya, baroh ki MLA, ki minister nangtei napoh Garo Hills, ki la ïa don bynta ha katu ka election ban pynmih paidbah, ban break hi da lade lade ïa kitu ki SOP kaba la pynmih hi da lade lade da kane ka sorkar jylla hi. Ki khlem deng mask, kam don kata ka social distancing. Bad kaba sngewlyngngoh ruh ka long ba balei pat mynta haba ngi ïakhih ïa ka daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew, balei hap ban show cause ïa ngi? Balei hap ban show cause ïa ngi? Namar kane ka jingïakhih ka jong ngi hi ka dei ka jingïakhih jong u paidbah. Bad lada ngim mih paidbah kumtu, kan dang long pynban ba ngi dang ai bor ïa kita ki nongthombor. Te ha kane ka por kaba mynta ruh, kumba la phi la i ha ka ri ka jong ngi kylleng kylleng, ki don kitu ki Kumbh Mela, ki yatra, ki election kiba pher kiba pher ba pynlong da kane ka sorkar India hi, ha UP, ha Kerala, ha Assam, ha ki state kiba pher kiba pher. Ngi i ki election ki ïaid. Te kaba sngewlyngngoh ka long ba tang na ka bynta ka jingïohnong ka jong kine ki heh sorkar, jong ka sorkar, jong kine ki politician, hato ym don Covid seh na ka bynta ka jong ki? Hynrei balei pat u Covid un long na ka bynta ïa u rit u ria, ïa u paidbah jong ngi? Te ha kane ka por kaba mynta, na ka liang ka jong ngi ruh, ngi sngew ban condemn ïa kine kiei baroh kiba long double standard na ka liang ka government, na ka liang ka DC office. Ba ngim lah ban pdiang ba ka aiñ ïa ki heh ki haiñ kan don da ka jong, ka aiñ u rit u ria kan don da ka jong. Te kane hi na ka liang ka jong ngi kum ki nongïalam ka sur Nongmawla hi, ngim lah ban pdiang ïa kine kiei kiei kiba long double standard, kiba ñion pynban ïa ngi u paidbah, ïa ngi u rit u ria. Jingshisha da ngi kheiñ lei naduh mynshem snem 2020, kane ka sorkar lei ka la pynduh ïa ka kamai ka jakpoh jong ki briew ki jong ngi. Bad ngi i ruh ba ha kum kane ka por kaba dang don kane ka saw kyrshan, kumba la kren ki nongïalam shakhmat, ba ngi dang mut ba ka sorkar lehse kan fulfill noh ïa kita ki demands. Ngan ym ong shuh ka demands jong ka sur ki nongmawlai, kane ka la dei ka demands jong ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Namar kane ka jingïakhih ka jong ngi hi ka la phriang sha kylleng jong ki bynta jong ka sor bad ki bynta kiba pher ba pher jong ki district ha ka Ri Lum Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Te ka khubor kaba shai ïa ka DC office, ïa ka sorkar jylla, lada phim suspend mut mut lane weng kam mut mut ïa kito ki heh pulit kumba ngi la dawa naduh ba sdang haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Na ka liang ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka sur ki nongmawlai, ha ryngkat bad ka baroh hi ka Bri Hynñiewtrep, ngin sa shong, ngin sa pyrkhat ha kine ki sngi ban wan, ha kane ka taïew ka ban wan, ba kan sa don ka program, ka agitation program kaba dang heh, kaba dang jur shuh shuh. Te ngi kyntu kein da kaba burom ïa ka sorkar jylla, ïa i spokesperson jong ka sorkar jylla ka jong ngi, i DC, ba to suspend noh ïa kine ki lai ngut ki pulit kiba involve ha kane ka killing. Bad nga sngewkwah ban add hangne ruh ha kajuh ka por ba balei ka sorkar ka pynslem haba ïadei bad kane ka judicial inquiry. Haba ngi wad jingtip, ngi ïoh jingtip ba haduh mynta ka sorkar ka khlem pat sdang ïa kane ka judicial inquiry. Katu ka statement kaba ai na ka liang u Chief Minister, kaba la kren shai bad uba la pyneh triang hi ruh ba un ym suspend ïa kita ki cops baroh. Ki lai ngut ki cops kiba ngi demand ba dei ban suspend. Ngi khlem demand kumba ong u Chief Minister ba 300, 400 ngut ngin lah shano ba ngin suspend, ngi demand tang lai ngut. Te na ka liang ka jong ngi, ngi kwah ba kane ka sorkar kan pynstet noh wut wut ïa kane ka judicial inquiry, ba haduh mynta ngi ïoh jingtip ka khlem pat sdang ïa kane ka judicial inquiry. Bad ha kajuh ka por, da kaba shai na ngi kum ki nongïalam jong ka sur ki nongmawlai, ba lada ka sorkar kan dang pynsuki lane kan pynthut ïa kane ka judicial inquiry, na ka liang ka jong ngi ngin ym ailad, ngin ym shong thait, ngin ym shong kli kti, bad ki jingïakhih kin nang jur nangne shakhmat. Ka sorkar kan ym lah ban pynsilent ïa ka sur jong u paidbah jong ngi. U kuli u lah ban pynïap ïa ka met ka jong ngi, hynrei u kuli un ym lah ban pynïap ïa ka jinglaitluid ka jong ngi. Kata ka dei ka message na ka liang ka jong ka sur ki nongmawlai ka jong ngi. Te sa shisien ruh nga kwah ban bynrap hangne ka long ba ha ki khyndiat bnai ba la dep ruh ngi i ka jingwan jong u Amit Shah ban plie ïa kane ka bus terminal hangne hapoh shnong Mawlai ka jong ngi. Hangto da ki phew spah tylli ki kali, hangto da ki phew spah ngut ki VIPs, ki officials jong ka government kiba don hangto hapoh ka gathering hangtei hapoh bus terminal hangtei. Khlem mask, khlem social distance, kato lei ka long hapoh hall, hapoh ki la da leh ïa ka pandal ba heh bha. Te kumjuh ruh ngi i ka jingwan delegation jong u Himanta Biswa Sarma sha kane ka jylla ka jong ngi, ka jingleit rung hapoh ka ïing jong u Chief Minister, hangto ruh ym don mask, ym don ei ei. Ki ïa shong hangto, ki ïa kren kam kren jam hangto, ha Secretariat ruh ki leit rung. Bad ngi i ruh ha ki khyndiat por ruh ba ha kine ki khyndiat bnai ba la dep ruh ba ka don ruh katu ka boundary meeting jong ka Meghalaya bad Assam ban ïa pynbeit ïa u pud u sam. Hangto ruh ngi i ba ka don ka gathering kaba heh bha, ha kaba ki nongmihkhmat ki jong ngi, ki minister, ki MLA ki jong ngi ruh hangto ruh ki la broke, ki la break ïa ka protocol hangto, ïa ka SOP, khlem deng mask, khlem deng ei ei. Te nga sngewbha ban ong ba hato ïa ki heh ki haiñ ka aiñ ka don la ka jong se, ïa ki barit ki baria ka aiñ la kawei, kiba heh kiba haiñ ka aiñ la kawei. Te na ka liang ka jong ngi, ngi sngewbha ban kwah ban buh ïa kata ka jingkylli ba phim dei ban leh donbor ïa ki paidbah ki jong ngi, ïa ki barit ki baria. Namar ngi ngim lah shuh ban pdiang ïa kane ka double standard, ïa kane ka jingleh donbor ka jong phi, ïa ka jinglong arsap jong kane ka sorkar naduh ki snem 2020 haduh kane ka snem kaba mynta ruh kaba la pynjynjar sohsap haduh katta katta ïa u paidbah jong ngi, ïa ki rit ki ria ki jong ngi. Phi kumba ka long ba na ka liang jong ka sur ki nongmawlai, katto katne ki nongïalam kiba long hynriew ngut ki shah pynpoi ïa ka shithi show cause notice haba ïadei bad katu ka program jingthang tyngshop bad kumjuh ruh ïa katu ka jingthang candlelight hangne hapoh, candlelight agitation kaba ne kaba long hangne hapoh Mawdatbaki. Te kyndit kyndit mynne ki paralok hynriew ngut ki shah pynpoi ïa kine ki shithi kaba kynthup ïa nga, Bah Samuel Biam, nangta i Bah Donbok, Bah Marbud, Bah Charlie, nangta de kumjuh ruh ïa i Bah Best Kurbah bad ïa i Bah Khraw Kpar Nongsiej. Te hynrei ngi sngewpyndit, hynrei kane ka jingpynpoi kane ka shithi ka la nang pynskuiñ pynban bad ka la nang pynktik pynban ïa ka sur ki nong Mawlai bad khamtam eh ruh ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Phi haba ïadei bad katu ka program kaba long kaba ngi la pynlong ha kitu ki sngi, kitu ki program ka jingmih jong paidbah katto, ngan ïathuh ïa phi, ka dei ka jingïeit, ka dei ka jingsngewdukha mynsiem jong ki paidbah ïa ka jingleh palat jong ka sorkar. Te kine ki dei kiei kiba pynlong ïa ki paidbah ban mih kumto. Katu ka dei ka will power na ka liang ka jong ki paidbah hi, kaba na ka liang ka jong ngi ngi shu organize ka program ha jingshisha ngi khlem da expect. Hynrei ki paidbah u mih katto namar ba u la kthang ïa ka jingleh jong ka sorkar. Bad ngan ïathuh ïa phi balei u kthang u paidbah haduh katto. Namar ba u kwah ba kum kitu ki jait jingjia, ki jingpynïap khlem kin ym jia shuh hadien habud bad ha ka pateng ki ban wan. Katu ka phrang ïa ka mynsiem ïeit ri jong ki khun samla, ka phrang ïa ka mynsiem ïeit ri jong ki longkmie ki longkpa ba ngi dei ban ai ka jingkyrshan namar kim lah shah kum ïa kitu ki kam pynïap khlem. Kata ka dei ka jingmih jong ki paidbah ha kitu ki artylli ki program. Bad da kaba shai ngan ïathuh ïa phi, ngi kren da kaba shai kum ka sur ki nong Mawlai. Ngi don kumba 11, 12 tylli ki kynhun ha kane ka sur ki nong Mawlai ryngkat bad ki paidbah ba bun jong ka shnong, paidbah ba bun jong ka shnong Mawlai. Hynriew tylli la pynpoi, kaba tam khlem pynpoi. I pynban ba kane ka dei kaei kaei ka taktik na lyndet ka long ban pynpait pynpra pynban ïa kane ka kynhun. Kynmaw ba hangne ha ka por kaba mynta na ka liang jong ki kynhun bapher bapher ki don ryngkat ha kane ka por namar ba ki sngewkhia kumno kiwei kin ngat, kiwei kin ym shah ngat. Kine kim dei shuh kum kitu ki dohkha kein ba ong, ale pynngat tang ïa nga kumno, hap pynngat lang ïa kitei. Hynrei kine pat ki skhem ïa ka nongrim ba ki ong ngi hap ban don ryngkat lang ha kane ka sur ba baroh hi ngin ïatylli kawei ka sur kumba ngi la ïatylli naduh ba sdang. Lada ngi kren dien ma ngi ka long pynban kum ka jingpynduh mynsiem ïa ki paidbah jong ka ri Khasi Jaiñtia hi baroh kawei, jong ka Bri Hynñiewtrep, namar kumba phi la i mynta baroh hi ka jylla hi baroh kawei, khamtam ïa ka Bri Hynñiewtrep, ki la ïatylli kawei ka sur lyngba kane ka jingjia ïa i Bah Cheristerfield Thangkhiew. Bad kim kwah shuh ba kum kine kiei ki jingjia kin wan jia hadien. Ka show cause notice kaba ki la buh kaba na ka liang jong i DC i la ai ka deadline ka long ba 6 tarik dei ban reply ïa kane ka shithi. Da kaba shai ngi kren sha phi ka long ba lyngba kine ki print media, i DC ba don burom, sngewbha ba in shim khia ïa kane. Na ka liang ka sur ki nong Mawlai ngi la kren shai ba ngin ym reply ei ei ruh em ïa katu, bad ngi kyrpad ïa phi da kaba burom ba phin withdraw ïa katu ka shithi la kumno kumno hapoh jong ka 5 tarik. Lada phim lah ban leh kumta, ka na ka liang ka sur ki nong Mawlai kan shim pat sa da kiwei ki sienjam kaba tyngeh. Namar ba kane ka rukom leh ka long kum ka jingpyntieng kot tympan. Katba phi nang pyntieng lei, ka mut katta ka la nang phrang ïa ka mynsiem em ban ïa ïaleh, namar ba ngi pyrkhat ïa ka lawei, ngi pyrkhat ïa ki longdien, namar ngim kwah ba kiei kiei ki ban jia ïa kine ki longdien. Phi la ai daw ba ngi la pynkheiñ ïa ki protocol, phi la ai daw ba ngi la pynkheiñ ïa ka SOP jong ka government. Lada phi sngewkhia haduh katta katta, balei pat phim long concern ïa kitu kiei ki gathering kiba pher bapher kiba pynlong da ki heh sorkar, kiba pynlong da ki political party? Bad ngan ïathuh ïa phi kaba ka dang kynmaw dang ha ki khyndiat bnai, dang mynta dang katto katne bnai. Ha, kawei na ki kynhun seng bhalang, lada ngam bakla imat, ka la file FIR. Haba ïadei bad katu ka jingpynlong ang program jong kawei na ki political party. Balei haduh mynta ruh ym ïoh ïa ka jingbishar kaba hok? Balei phi phai khmat tang sha ki nong Mawlai? Kane ka dei kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang. Phi mut ban pyntroiñ er, ki nong Mawlai kin ym troiñ, kin nang ïa ïaleh nangne shakhmat. Phi hap ban jubab ïa kata. Ka jingplie ïa ki ïew ki hat, ka jingailad ïa ki paidbah ba kin shong dukan, ngin ym pyrshah ïa kata. Haba phi peit, ym dei ban peit tang shiliang, phi dei ban peit shiliang ka khmat ruh kan sha kawei ka bynta. Kine ki dei kiei kiei. Bad kumba ka long mynta phi ai daw ba ka jingkiew jong Covid dei lyngba ki gathering kiba pher bapher kum kine. U nong Mawlai hi un ym bakla, bad kiba wan ha katu ka sngi ba bun hi ki paidbah ki respond ïa ka SOP jong ka government haba ïadei bad kitu ki mask. Hooid, katto katne ki lah ban don ki jingbymdeng mask, hynrei ki paidbah hi ki la respond. Hynrei tang ong ïa phi sa shisien, haba phi peit, wat ju peit shiliang, peit lang shawei ruh. Ki ïew ki hat ki plie, ka PB ka plie, kiwei kiwei ki occasion jong ki heh sorkar ki long beit, balei ïa ngi ym long? Te kane ka dei ka message kaba clear ba phin ym mih, ba phin ym shah tynjuh ha ka sur ki nong Mawlai. Sngewbha weng, namar ba ïoh lehse ka mih kaei kaei kaba eh, kynmaw u ban ïatyngkhuh jingeh yn dei hi u paidbah, bad mano ba thaw jingeh kan dei hi ka sorkar lyngba ka district administration. Nga kynmaw ba ha katu ka 17 tarik, dei 17 tarik mo, katu ba ngi leit delegation bad CM. Oh, 18 tarik kaba ngi leit ban delegation na ka liang ka sur ki nong Mawlai. Ngi la kren shai ïa u CM ha katu ka sngi ha khmat jong kitu ki heh sorkar bapher bapher, u Deputy Chief Minister u don, Chief Secretary u don, Additional Chief Secretary ki don. Ngi la dep kren shai ha katu ka sngi, ong ba Ka jingdemand jong ka sur ki nong Mawlai ban suspend ïa kine ki heh pulit arngut lem bad lai ngut kumba la kwah da ka sur ki nong Mawlai. Jin lada dei ba ka sorkar ka shim khia ïa kato ne, ka la pynum ïa ki mynsiem ïa ki nong Mawlai bad kiei kiei ki shong suk shong saiñ ki wan hapoh ka shnong Mawlai, ki wan ha ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei, namar ba ka sorkar ka sngap. Hynrei kat haduh mynta ka sorkar kam pat shym la shim khia ïa kane ka bynta kumba la demand da ka sur ki nong Mawlai. Te mano ba create problem? Dei hi ka government, ym dei ka sur ki nong Mawlai. I DC i dei ban shai ïa kane bad i dei ban kyrpad ïa ki heh sorkar, ïa ki minister bapher bapher. Lehse ki lah ban ai direction ma ki ïa i ban ong khie leit ai kane ka show cause notice sha ki. I ruh in rah ïa kane ka khubor sha ki. Sngewbha suspend noh shuwa ïa kine kiba la kwah na ka sur ki nong Mawlai, khnang ban lait mih jingeh bad u paidbah um dei ban shah ktah lyngba kine kiei kiei ki jingjia kiba wan jia ha kiduh kine ki sngi mynta. Ngim tip shuh kaei kaban jia bad nangne shadien. Tangba u paidbah um dei ban shah ktah lyngba kine ki jingïaid lynti, namar ba ym dei ba create problem ki nong Mawlai, dei hi ka government kaba thaw ïa kine ki jingeh. Tang katne hi na ka liang jong ngi ka sur ki nong Mawlai. Khublei shibun. Te na ka liang jong ngi ki sur ki nong Mawlai, naduh kaba sdang hi ngi don kita ki kynhun kiba lam khmat kumba 11 tylli. Bad ki don ruh ki rangbah shnong kiba synran lang ïa kine ki kynhun. Te kine ki 11 tylli hi ki seng, lehse ngi lah ban ong ki dei ki mouthpiece jong ki nong Mawlai baroh kawei. Te kane ka jingai ïa kane ka show cause notice hapdeng ki katto katne ngut ki para ba ïa kit lem ïa kane ka lyngkor, nga sngew ka lah ban dei jingpynpharia. Te hynrei na ka liang jong ngi 11 tylli ki kynhun, ngi ïeng tylli kawei malon ha kaba ngim pdiang satia ïa kine ki jingpynpharia kiba la leh da ka sorkar. Te ha kajuh ka por ruh ngi pynpaw sha ka sorkar ba wat nym ai ding ïa kine ki issue, namar naduh kaba sdang ka sorkar ka kwah ïa ka jingsuk, ka kwah ïa kata kaba kan lait na kano kano ka rum ka ram ha ka shnong ka Mawlai. Katto ki jingïakhih kiba ki sur nong Mawlai ki la pynlong ha kine ki sngi kita ïew ki la dep. Ki paidbah nong Mawlai hi baroh kawei burom ïa kaei ka jingkwah jong ka sorkar ba kan ym mih kano kano ka rum ka ram, kane ka, ki kwah ïa ka jingsuk jingsaiñ. Te haba kum kane ka por haba ka shnong Mawlai hi baroh kawei ka don hapdeng ka jingsuk jingsaiñ, hapdeng ka jingïakhih ïa kane ka jingdawa ban ïoh ïa ka hok na ka bynta ka jingshah siat jong i Bah Cherish. Hynrei ngi sngewsih ba hynne ka step ki poi pynban kito ki shithi pyntieng kot tympan ïa ki katto katne ngut ki para nongïalam. Te ngi ai kane ka jingpynshai ba ki sur nong Mawlai lyngba jong ki 11 tylli ki seng kiba pher bapher, kumjuh ïa ki rangbah shnong kiba ju synran ïa ngi, ngi don beit kawei ka thong, kata ka long ka jingïatylli ba ngin ïeng tylli beit naduh ba sdang ba ngi la seng bad haduh ba ngin da pyndep ïa kane ka issue. Tang kine, khublei shibun.